Kum shi bynta ban pynneh pynsah bad ban kyntiew ïa ka kup ka sem tynrai bad kumjuh ruh ïa ka jingbam tynrai, ka Nongtluh Eri Farmers Union kaba dei ka kynhun kaba peit ba khmih kyrpang ïa ki nongthaiñ jaiñ tynrai bad kiba sei ksai ryndia ha ka thaiñ Raid Nongtluh, Mylliem Syiemship, ha ka 21 tarik u Nohprah 2023 ka la pynlong ïa ka tamasa ban pyni nam ïa ki jaiñ tynrai bad ki jingbam tynrai kaba la tip kum ka Eri Kunai Latynrai Festival. Ïa kane ka tamasa kaba la pynlong ha madan shnong Umden, Ri Bhoi District, la wan ban sakhi bad shim bynta lang da u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla kum u kongsan, u Bah Mayralborn Syiem, u MLA ka Nongpoh Constituency kum u Symbud kongsan, u Pa'im Vincent Syiem, u Syiem ka Raid Nongtluh, nalor kiwei kiwei pat. Katei ka tamasa ka la long kaba shongkun lyngba ka jingïashim bynta da ki nongrep kiba la wanrah pyni nam ïa la ki jingthung jingtep kiba rep hi, kiba kynthup naduh ki jhur ki jhep, ki soh ki pai, ki jingbam tynrai kiba la shet ha kiba bun rukom bad kumjuh ruh na ka liang ki nongthaiñ jaiñ ki la wan ban rah pyni nam ïa la ki jaiñ tynrai kiba la thaiñ ha ki rukom bapher bapher, kiba itynnad bad kiba khring ïa ki paidbah kiba la poi ban sakhi ïa katei ka tamasa. Haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u Symbud Myntri Rangbah nalor ka jingai mynsiem ïa ki nongrep bad ki nongthaiñ jaiñ, u la kular ruh ba shen yn sa shna pynbha noh ïa ka surok kaba sdang naduh ka Ïew Mawlong bad kaba poi haduh ka Umden, kaba ki paidbah ka thaiñ Umden ki la angnud bad khmih lynti la slem bha bad kiba la shu kyrpad bad pynsngew pynsngap sha ki bor sorkar na ka por sha ka por. Ka jaiñ ryndia, katba nang sait, katta ka nang iphuh. Kata ka dei kaba kham kyrpang, ka quality jong ka jaiñ ryndia. Bad ma phi na kane ka area phi dei ban sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u la buh kyrpang ïa phi phin don na kane ka jaka. Na ka liang jong ka sorkar ngi pynshlur bha ruh lyngba kane ka mission kaba ngi ong ka NRLM ban pynshlur ïa ki SHG. Khamtam ki SHG jong ki longkmie ki kynthei ki jong ngi ïa ki bynta kiba pher bapher. Namar ngi kwah ban kyntiew ïa kata kaba ngi ong ka livelihood. Ngi kwah ban kyntiew ïa kata ka jioh ka kot ka economy jong ki longïing longsem ha kylleng sawdong jong ka jylla jong ngi. Ka SHG ka trei kam bha bad ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Kaei kaba nga mut ban ong ïa kane ka Farmers Association, shim kabu namar ba mynta ngi la ai ka budget kaba kham heh. Bad ha u 24-25 nga kwah ban ïathuh lypa ïa phi, ngin kyntiew shuh shuh ïa ka budget provision la kumno kumno ruh sa kumba 10, 15% ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong kine ki SHG. Wat duh mynsiem, to ngin ïatrei shitom lang met bad mynsiem. Naduh ki SHG, naduh ki longïing ki longsem, bad khamtam eh lyngba jong ki association, lyngba jong ki federation, ba ngin ïoh ïa ki training, ba ngin ïoh ruh ïa ka jingtip kaba paka lyngba ki office sorkar kiba don ban pyntreikam ïa kane ka mission ka jong ngi. Te ngan ym batai shuh ïa kita kiei kiei, kaba sah mynta ka long ïa kane ka memorandum. I la represent bad i la phah ruh sha nga ïa kane ka memorandum, bad kaba ar ka jingkren u local MLA jong phi, u Bah Mayralborn Syiem, ba donkam kyrkieh ïa ka surok. Nga ïa shong mynta bad u Bah Mayralborn, ngi ïa pyrshang ban ïa draw ïa ka map. Kane ka Umden area, kane ka shnong kaba donkam, kaba long thik kum ka dabor. Balei nga la ong ka long ka dabor? Namar ba nangtei napoh Umsning ba phin ïaid phin poi shatai sha Mawhati, na Mawhati phin poi kawei ka shnong kaba ngi ong ka Umtrai, nangtei na Umtrai ban poi hangne ha Umden, imat tang kumba hapoh 24, 25 kilometer. Kaba mut ka wan connect ïa kane ka shnong ka jong phi. Kaba ar pat na Nongpoh ha Umden kumba 20 kilometer, na Umden ha Marmain kumba 11 kilometer. Bad na Marmain sha Byrnihat kumba 30 kilometer. Lada ngi lah ban connect ïa kata, kane ka dei ka dabor. Kane ka dei ka jaka pdeng ïa ka area Umden baroh kawei. Te ngi ïohi ïa ka condition jong ka surok, te nga kwah ban ong ïa phi, na ka liang jong ka sorkar bad na ka liang jong ka PWD department, nga kwah ban ai ïa ka assurance kaba ngi ong, lane ka kular ha khmat jong phi, ba ka Umden kan dei ban long ka center bah jong kane ka constituency Nongpoh. Nga kwah ba kan long bad ba kan jia, bad ngin wanrah ïa ka surok kaba bit kaba biang. Ki paidbah jong kane ka area baroh kawei sngewbha ban prepare ïa kata. Ngi dei ka jaitbynriew kaba U Blei u la ïeit kyrpang haduh katta katta. Lada ngin ïanujor bad kiwei de ki jylla ha ri thor, ngi la im ha ka ri jong ka dud bad ka ngap, kaba ngi long trai ïa ka khyndew ka shyiap, ngi long trai ïa ki lum ki wah, ngi don ïa ki wahduid kiba shngiam, ki umpohliew kiba mih kiba kyrsoi. Ngi long trai ruh ïa kiei kiei kiba don ha kane ka jaka ka jong ngi. Bad khamtam ha kaba ïadei bad ka riti ka dustur kaba kongsan, ka long ngi don ka District Council, ngi don ki hima ki elaka, ngi don ki dorbar raid, ki rangbah shnong haduh ki shnong, kiba don la la ki jong ki kamram ban trei ban pynthikna ba ka jingbat khyndew, ba ki riti ki dustur ka lah ban dei ka riam ka beit, ka lah ban dei ka shad ka kmen, ka rwai ka siaw bad kiwei kiwei, kiba pynlong ïa ngi kawei na ki jaitbynriew kiba long kyrpang ha kane ka ri India kaba ïeit. Namar kata ngi don ha kaba kum kane ka por, ngi sngewkmen ba wat hapdeng ka jingbun jong ki jaitbynriew ha ka ri India bad ka jylla ka jong ngi, ngi don shibun ki kyntien kiba ngi ngi kren, ngi don shibun ki jait riam kiba ngi ngi riam, ngi don shibun ki riti ki dustur kiba ngi ngi bud. Hynrei kaba sngewkmen ka long, ngi long kawei hapoh ka ri India, kata ka dei kaba kongsan. Bad ngi don ha kaba kum kane ka sngi ban kynmaw ïa kane ka sngi ha ka jingkynmaw kaba san ïa kane ka tamasa lane ka festival. Ba ngi kynmaw ïa kane kawei na ki sap kiba kyrpang hapoh kane ka dong ka thaiñ ka Raid Nongtluh kaba ïeit ka jong ngi, shaphang ka jinglah ban pynneh pynsah ïa u ksai ryndia. Ngi sngewkmen bad ngi sngew burom lyngba jong phi sir ha kane ka por, ngi ai khublei ïa ka sorkar, ïa u Chief Minister, ïa phi, ïa ki myntri jong ka sorkar baroh hapoh ka sorkar MDA 1 ha kato ka por, ba ha ka 12 tarik jong February 2021 la ithuh, la notify lyngba da u Governor ba ïa ka Umden D1 kum headquarter hapoh ka Raid Nongtluh la ithuh kum ka shnong jong u ksai ryndia.